Ka jingpule na ka Gospel u Lukas, ka lynnong kaba 6, ka dkhot 1 haduh 5. Ha ka sngi Sabbath, katba u Jisu u dang ïaid lyngba ki lyngkha kew, ki synran jong u ki la kheit ïa ki tyrjup kew, ki la kyrjaw ïa ki ha ki sla kti bad ki la bam. Hynrei katto katne na ki Pharisi ki la ong, "Balei sha phi leh ïa kaba ym bit ban leh ha ka Sabbath?" Te u Jisu u la jubab, "Phim pat ju pule mo, aïu u Dabid u la leh mynba u la thngan, ma u lem bad kito kiba la ïadon bad u? Kumno u la leit rung ha ka ïing U Blei, bad u la shim bad bam ïa u kpu pyni, ïa uba ym bit mano mano ban bam lait tang ki lyngdoh, bad u la ai ruh ha kito kiba ïadon lang bad u?" Bad u la ong ha ki, "U Khun u briew u long u Kynrad jong ka Sabbath." Ka Gospel U Trai.